Khublei paralok baroh, shisien nga pdiang sngewbha ïa phi shane ka video. Kane ka video mynta ni khyllipmat ka dei halor social distancing. Nga la dep leh ïa kane ka video, hynrei nga hap ban leh biang namar ki jingpynshai, ki jingkylli kiba bun, kiba dang donkam ki jingpynshai. Khamtam na bynta lashai bad la shisngi ban plie shnong, ïa ki dukan shnong ban ai ki jingdonkam ha ki ïing ki sem ki jong phi. Te nga ïoh ïa ki khubor ba ki don katto katne kiba ai kane ka jingïarap, bad mar ïa mih ha ki jaka paidbah ki briew ki wan ban lem bup bad khlem don kano kano ka jingsalia ban ong ïa kata ka jingïajan jingïajngai, bad kane pynban ka la buh ïa ka jingma, ka buh ruh ïa ka jingeh kaba shyrkhei ha ka imlang sahlang. Te shuwa ba ngin mih sha ki jaka paidbah, nga don khyndiat ban batai shuh shuh halor kane. Nga la dep leh ïa kane ka video, hynrei ngan batai kham bniah shuh shuh mynta ha kata ka jingïajngai kaba ïadei para briew. Te wut wut, kumba nga la batai, ka mut ïa uta ka social distancing mo. Social kaba mut imlang sahlang, distancing kaba ka jingïajngai lane ka jingïajngai ka imlang sahlang lane para briew mo. Te nga kwah, nga tip, phi la tip baroh ba kane ka jingpang ka ïaid na uwei u briew sha uwei pat, dei tang lada ha por ba u jyrhoh une u briew, u jyrhoh lane u synriah bad kine ki symboh ine kiba, kine umbiah jong u ki her, ba lada phi don hangne hajan, ba lada phi don hangne hajan phi kloi ban ïoh kem. Ba phi ïoh kloi ban ïoh kem namar kine ki lah ban rung sha ki shyntur jong phi, ne ki khmut jong phi, bad ka lah ban rung ha ka met ka jong phi, bad kumta ka lah ban ktah ïa ka met jong phi, bad phi ruh phi lah ban ïoh pang lang kum une. Mo, te na kata ka daw, kaba suk bha ïa phi ba phin leh mynta ka long ba iwei na iwei pat ba phin lait ïa kane ka jingpang, donkam ïa kata ka jingïajngai kaba ym duna ïa ka 1 mitar ei ei. Kaba ym duna ïa ka 1 mitar ei ei ha ki jaka paidbah. Kaba mut lada phi ïeng iwei hangne 1 mitar, iwei hangne 1 mitar, kaba mut lada synriah ma kane ruh kan ym siat shuh sha phi, lada phi synriah ma phi ruh hapoh bishitom, sha kiwei ruh ym siat shuh mo. Te ka mut lada phi don ha kine ki jaka da kaba ïajngai iwei na iwei kan suk, bad lashai ka sngi shu buh ha leh ka don ka dukan kaba phi lah ban leit ban thied jingthied, lane ka dukan ration ne kano kano ba phi leit thied jingthied, da kaba ïajngai kumne kan pynïada ïa phi na kiba bun bah ki jingeh bad ki jingma mo. Te hooid ngi tip ka hapoh Meghalaya jong ngi ym pat don, hynrei da kaba leh kumne ka pynmlien ïa phi, kaba pynmlien ïa ngi iwei pa iwei, khnang ba ngi lah ban ïada na ki jingma kiban ap, namar ym lah ban tip, namar kine ruh ki dei ki dak ki shin kiba paw hadien bha. Te ym lah ban tip ha kano ma ka por ba une u jingpang u lah ban wan, hynrei da kaba leh kumne ngi lah ban ïada lypa, da kaba pynmlien kumne ngi lah ban ïada lypa ïa ki jingma kiba lah ban wan ha ki imlang sahlang. Te social distancing hangne kaba mut ka jingjngai iwei na iwei ha ki jaka paidbah, ym dei da kaba ïa lum lang hajan, ym dei da kaba ïa lum lang hajan kumne, bad kaban mih pynban ka jingma ïa ka imlang sahlang. Da phi leh kumne kaba mut une u synriah une u bit, une u synriah une u bit, bad ha kaba kut ka sngi kine baroh khoit ki ïoh pang lang. Te ïada ïa lade na kata, bad nga ngeit phi la sngewthuh ïa kine ki jingbatai lyngkot jong nga. Lada phi dang don kano kano jingkylli, sngewbha ban kylli hapoh jong kane ka video, sa buh ha phi ki comment ki jong phi, ngan ïaleh ban jubab katba lah katba ïai. Te tang kine ha kane ka khyllipmat, lada phi leit sha ki jaka paidbah lashai lane la shisngi, sngewbha ban ïada ïa lade, ïada ïa kiwei ruh. Nga ïa lade ba nga don ka jingpang ba ïoh khlieh, ngam long ban mih sha sha ruh, nga hap ban shong ïa lade hangne marwei, namar ba ka lah ban buh jingeh, ba ka lah ban buh jingma ban ïa kiwei, ïoh ha leh ka ibit, tang kaba ïoh khlieh ruh ym lah ban tip. Te ine i jingbatai ba khyndiat, kata jong nga dei Ferdinand Shisien, khublei shibun.